Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni nak kuasi kai channel siang bahal subscribe nak mentah. Namar kijing kenrai palat ubar jela ubalawan bantu sepok kene kari khasi be jongi hakaba ulayok jingi daru na kitnat sarkar beper ki company beper bat kumjuru na ki paj ba khasi kham tame ki kenthai khasi ki balak kedup yaw ne ubar jela klaim da perkat shu ya kalawai ki khun ki kiti bat kumjuru klaim da perkat shu na kebenta ka jai menriu hanroi tang na kebenta ka jing mentoi la de chimet tang na menta ka jing yok nong chimet bat tang na kebenta ka jing mentoi sisngi ki kloi no ban klet ya ka jai menriu bat kedup no yaw bar jela bat bu no ya ka jai menriu hadin bat ki bu pat yaw bar jela khman kane ka jing jelai jong kine ki dakhar poi wir la ne kita ki bar jela bat kumjuru hakaba kriyo jing yada na ki paj ba khasi na ki kenthai khasi kan bu ka jing ma shibun e yangi kum ka jai mriu khasi namar pa ka jai mriu khasi kalong ka barit paj bat yo le si hadin habun da ka jing le jong kine ki thai khasi kumne da ka ba ki kedup ya kine ki bar jela kin sanang bun bat yo le si kan poi ka wei ka por ba ki jai mriu bar jela kin bun paj yangi hapok kene kari khasi jongi bat ngin sa syak khnyoj bin syak kni lut ya ka ai ka bang idon nakaliang u general secretary jong ka HNLC u ba san ku pa nong trau ola pan mi biang ya ka jing tho ha ka Facebook profile jong o ha ka bai dai bat kani ka jing jelai jong ki bar jela la ne kita ki poiwir hapok ka briu hanyo trep hanyo skum da ka ba ong kum ni ba ka briu hanyo trep ka dai ka paradise jong ki bar jela ka kam khayi pateng ru ka biang kino ki kam business ba ki le ru ki biang ben ki yok ka jing ada na ki kenthai khasi ki dalal khasi ru ki arab ya kine ki bar jela ki pulit lai ki ada bha ya kine ki bar jela ki yok jing ada ru na ka an hanrei mangipat ki khasi ngi yo ayu labu jinggeli u general secretary jong ka seng HNLC u ba san ku pa nong trau tu shu ulong ba kumba ong ka kitin haba hab u so apel da ki spa ngut ki briu ki yo i hanrei tang u Isaac Newton marwei u bakali balai u hab u so apel ka jinggeli ka banga kwa ban bu kolong ngi kwa ban pelong ya ka briu hanyo trip ka beneng ni ka du jong na ku benta ki poi wei labu jinggeli biang u ba san ku pa nong trau